Kanegere ka Akashwani Shillong ka khubor ban puliru Elma Arwar. Kimat bakongsan jong ka khubor menta ka step ka khatsantrik uno opera kilong. Beteng ka jingsong dorbar ha Lok Sabha hiling ka sni da ka jingya kren ka bedei bat ka jingya linti ka ban nyupsan snem jong ka constitution jong kari. Bo maunong rim u chairman ka MIDC u James Pike sangma nakabenta bantay ya ka Ribhoy Bamboo Park. Hak lasay kasngi ka khadu turik uno opera on sawan ra ya atli ki anro ki bedei bat ka one nation one election hayeng dorbar Lok Sabha bat pelat ka Jaintia National Council ya ka Safe Jaintia Mission ban aljing syakri syakipa Jaintia ka khubor ka babanya ka jingsong dorbar haluk sabha ka balabeteng hingga sengi kalekren kerpang halol ka jingya linti ka banyop san snem jong ka jingdon jong ka constitution ne ka riti sensar hakari habasim bentalang hakani ka jingya tai nakaliang umintri ka sokar pedeng badai pet ya ka ternat parliamentary affairs ukiran rijiju ulapan pau ya ka jing songu ka bakraw halol ka jingno senyang jong Dr. Bimrao Ambedkar bantau ya ka constitution haka juk ka pod u rijiju ula ongru ba umintri rang badu kari u Narendra Modi ulatere borba nakabenta bun ki kam ki ba kuntup ya ka sabka sat sabka vikas sabka vishwas bat ka sabka prayas ka banyayat ringkat bat keriti sensar jong kari ukiran rijiju lapin tiknaru bakari kan ailut yaki hok syaki nongsong sinong jong kari klem dadon kan no ka jingle ni ka jingpet siliang khmat ya no yanuru so uni umintri katnal parliamentary affairs jong kari ulaya thuru ba ka sarkar pedeng kalawan ra bun ki scheme nakabenta ka jimentoy jong baro enrutuli ki retpat ni ki minority community jong karing. Kariboy District Shen kan sayo saya kawe ka project ka bahe hadin ba u chairman ka Meglia Industrial Development Council ni MIDC u James Pike sangma henen kasni ulabo ya umaw nong rim nakabenta banyo sedang no ya ka jingtay ya ka Ribhoy Bamboo Park ka balong ka Bamboo Park ka baningkong ha ka jela u James Pike sangma haba ajingkran hakani kasni ulapen pau bada ka jingtay ya kani ka Ribhoy Bamboo Park ka jela ka jongi kan sanangyay paunam shu khamtam ka Ribhoy bat ulaong ru bakisit ide ka jingthung ki badon kam ha ya ubreu bat latip ru ba usit ude uksia jerngam so uni chairman ke MIDC ulapen pau ru bada ka jingdon kani ka Bamboo Park kan salong ka jingmentoy ya kinongsong sinong jong ka jela bat kani ka park kan sapin kiu ya ka yarong pisa ni ka economy jong ka jela Shushu James Ulaong bakani ka project ka don jingthu ban pinjerngam ya ka Mariang bat ban wengru ya bun ki jing kum ka deforestation ka jingni kil air jabo carbon bat kan wanra ru ka jingmentoy ya kinongsong sinong ka jela khamtam ha kani ka than namal bakin sala ban pinni ya bun ki mar ki balasna na usin ka North Eastern Council NEC Secretariat kan sa panlong ya ka 70 tu plenary haka arpho bat arpho terik mentau benai hanong ba Agartala jong ka jela Tripura ya ka plenary session jong ka arpho terik unopra ahjar apsau ka bandong ha Prakna Bhawan on penyaj da umintri ka sarkar pedeng ubadeiru u chairman ke NEC u Amit Shah haringkat ka jingdon lang umintri ka tnat dona u Jyoti Raditya M Sinha lemru bat u vice chairman ke NEC bat kumjuru u menteri khanak sarkar pedeng badai pet yak na dono u Dr. Sukanta Majumdar ha kani ka plenary on one banya simbentaru da kilat bat ki menteri rang ba jong baro ki jala ka than setai lam ingi lemru bat mar argut ki khot jong ke NEC ka khubor ka pentip ru ba ka pre plenary session ka banlong ha ka arpo tarik uno opera arjar apsau ha hotel Polotoa on penyaj da u Dr. Sukanta Majumdar bat on pelong lang ru ha kani ka preliminary technical session da secretary jong ki union ministry prepare lemru bat ki chief secretary jong ki jela ka than sate lamingi bat ki officer rang ba nakatanat planning Umenti rang ba ka jela Sikkim uprem sing tamang hinin kesni ulaple ya ka National Health Program for Healthcare of Elderly ka badai ka program kerpang ban pet ya ka jing jong ki riu temen jong ka jela ki banta ba kongsan jong ni ka program ka long ban bo ya ka geriatric ward ka ba arpho jing thia ha STNM hospital ba chpotli ki jing thia ha borok ki district jong ni ka jela lemru bat ko OPD ka ba kerpang bat ka jing pensam ru ka tiar rangkam jong ki riu temen ki ba kentup na du ki yit khmat ki hearing aid ki wheelchair bat ki wei upe masing haba ajikran hakani ka program ulaong ba ka jing penlong ya kum kini ki program ka long na ka benta ban pet ya ka jing jong ki riu temen bat ban ajing rap ya ki na ka benta bi kinyo im kemen im sngobha hak jing long temen ki jong ki kani ka dei ka Akashwani Shillong ka balam shukhi ya ka khubor
Hajala Arunachal Pradesh laimut ki khana skol ki ladu e yala ka jing em bat armut pat ki lamin saujur hadien bakawai ka tangki kala khalem no ha kawai ka skol ha nahar lagun menen ka step katkom ka jing thu jong uskinan police jong ka nahar lagun u mihen gambu ulai thu bakane ka jingja ka basngausi kala ja hinen ka step ha ka por khandai bijim step ha ka skol Saint Alfonsa une USP ulapin tipru baki pulit kila yodu ban pelai im ya nerumut ki weide ki bakan thop ya utrayeng gani ka skol u principal lambat saungut ki warden ki arli ki anro ki bayade bat ka one nation one election on sawanra hayeng dorba lok sabha ha ka singin kong jong ka khandu trik uno opera na ka benta banyata ye ki bat banyo ya ka jing menjur na ka liang umintri katnar an jong kari u Arjun Ram Megwal un sawanra ya ka the constitution 129th amendment bill bat ka the union territory laws amendment bill ha ka yeng dorba lok sabha laban kudo ba ka sokar peleng dangsyan kala pediang ya ka jing ai jimut jong ka high level committee ha ka bayade ba ka jingpelong election ha ka jo kapor ha ka ri baro ko we ka Jantian National Council ka lapalat ya ka Save Jantian Mission ka badai ka jing shakri pat ba bat ka don jing hu ban a jing shakri khamtam sha ka jat bin riu nyau trap nyau wasa habakran ba kilap thai khubor hasilong press club u general secretary ka Jantian National Council u ba wan chwa shooting ulai thu ba ka jing play ya ka ni ka Save Jantian Mission ka long ban pungkhan shu ya ka JHEDC ni ka Jantian Hills Autonomous Council bat kum juru ban a jing shakri ka papura na ka benta ki jat bin riu panar shu u ba wan chwa shooting ulai thu ru ba ka Jantian National Council ka don jing thu ban tingka ya ka khtin penar da ka jing thu wan penrung ha ka Meghalaya State Anthem bat ha ka Meghalaya State Language Act kani ka jing thu ka long bat pen i ba ka khtin penar ka long ru ka badon kam bat ka baya hap ka dan lang bat ka khtin khasi ba khtin garu la benrap su General Secretary ka Jantian National Council kum sibenta wanra banwanra ya ka jing ho jing suba ha ka snong ka thau ka dorba snong maudiang nen ka sngi ka lapenlong ya ka jing pun ho snong balai wan yesim mata shit rehem ha ka ni ka jing pun ho snong da ki nong song snong jong ka ni ka snong laple ya ka ni ka jing pun ho snong da wamile ka nong po constituency uba mineral bonds im uba mineral haba a jing kran ha ka ni ka sngi ulapen pau ya ka jing ro ya ki nong yalam snong ka ni ka snong ki bala beteng wan pelong ya kum ki ni ki jai program ki bajulong nadu minchwa bat ulaken turu ya kinong song snong bakin ya trelang bat kinong penya snong ha ka ban sumar khu ya la ka snong sho unu MLA ula banjuru bakin ni jing pun khu snong kinde ban long tang ha ka sisin sisnam hin rei ka di ban long man la ka por khnang ban wanra ya ka jing khu jing suba ka snong ka thau bat ban pelaj ru na ka jing pang ki ba pher ka reach Shillong Ministry kum sibenta ban rakhe ya ka Christmas hinin ka sngi ka lapenlong ya ka advance Christmas program lembat ki khilung ki khna ban penrung haki ya ka minsim jong ka jing ek ka jing suk bat ka jing yatli nagaliang way na ka khot jong ka reach Shillong Ministry uba nil CS ni ula pentip bahag ni ka advance Christmas program la wan ban yesim benda dapalat lais pangut ki khilung ki khna ki belawan na keleng ki jaka jong ka nong ba Shillong kini ki khna ki la shong da ki boss ba ya keleng nong ba Shillong da ka bas nang na khandai lal police bazar bat let samulai bat nang tapat sa umpling sa Smith bat wan phai biang sa let gor ka Senior Men's Selection Committee jong ka Meghalaya Cricket Association kalapinni ya ka Kirteng jong ki khatsanut ki rangyela ka cricket lemru bat ya standby na ka benta ka BCCI Under 23 Men's State A Trophy Arja Arpusan ka badai ka domestic tournament sho ka khubor ka pentip ru ba ka Meghalaya Cricket Association kan sapet yang ya ki rangyela ka hadin ka jingela ka balaisin laban gro ba ka jilla Meghalaya kanyele ningkong persya ya ka Maharashtra lasai gasngi bat hadin on board pat sa kajingela kai persya ya ka railway bat Baroda kiban salong hak khatnyo bat khat khandai tarik menta umlai Hanakpur kato ka khubor ka krut ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sakhindiat pod ng sa yaso bat ka Delhi station na ka banda ka khubor haktin hindi bat bot pat sa khubor haktin pareng kani ka day ka Akashwani Shillong